Ngadap lagi jingkemen ke crowd kata bas sahisian ni ke step ngayo ban ai fi ia ke ni ke khubor step aga ni ke por ke bamenta. Ngadap ni ke khubor ke bo trau la bo aga do jonga ba kata kalong hagi singi ke ba khadduh fi ni Artylli ke jingkharoi. Artylli ke jingkharoi hagi singi ke ba khadduh bangangat bagane ke khubor kan long ke jingkharku ya fi bangangat ke ni ke singiru shofin sedang ini ke singi ada dua yang ke kerku ya fi Oblei na kerku ka trei ka kta yo ka kot ka jofi ka ne ka sngi oblei na ai bore fi fin shakri oblei ka ne ka sngi ba fi na pedeng ji e ji ele ka ji ka jofi no problem wat ku slai ka ta o try u fi ba fi IT la de ho try la tip kam ba kom no ban penya ye ka ne ka sngi ba nga ngai ka trei ka kta jofi ka de ka thiet ka jofi la ne ka jing pule dangle ka jofi la ne ka no ka kam ka fi dan ka trei ha yo ka hat ne ka business ka jofi ne ka office ka jofi ha ka jaka hikai ka jong fiang no ngadwai bo blay under kerku ya fi hagane ga sngi ka bamenta te hani ka por nga ai khublay ya fi ki ba snap ya ka tin ga jong blay ha ga teng ga jong jisu ba kom jo ro nga ngai ba kane ga khubor kan long ga jing kerku ya fi Artylli ki jingkharoi ha ga sngi ki ba khadduh pila un mudor pila un pastor ka kita ki jingkharoi ha ga sngi ki ba khadduh kan puli na ga tin ga jong blay ka ongom ne ga tin ga jong blay na kitab jin pa ka long ba arfu ar ga de khat ka ba khatway ka ongom ne utaw bom hok tu nang le bom hok bar utaw ba tingit tu nang tingit bo utaw ba hok tu nang le hok bo utaw ba khoj on nang khoj kene ke tian ke jong ble aga sgi ke ba khadduh ni i shisha ba ka don ka jingkharoi hapdeng u ba hok bat u bom hok hapdeng u ba khoj bat u bom khoj kababal ka ong hang ni utaw u bom hok tu unang le bom hok kabamut la dau briu udai bom hok unang le bom hok shai shaban jot no asnan he tadi ta kalong ka bama bo briu undan haka kata ka bom hok lani utaw batingit unang tingit ong ka klien ka jong ble ani ka bama shisha la da ubriu udan hakata ka jing tingit unang tingit ba unang yai tingit sundan hadu ba unda jot no asundan ong ka klien ka jong ble oh rei ka snautanat ka babal ka ong utaw ba hok to unang le hok utaw ba khoj to unang khoj lada phi hok ba lada phi khoj pinang khoj shu pinang hok shu pinang le hok shu adi sngo bang pha ka don ka jingkharoi te tadeng taw ba hok te unang hok utaw ba khoj unang khoj ba lada phi dei shaki ba hok ba khoj trai unang ai bor shu fi pinang khoj shu pinang hok shu pinang ba briu shu man la ga sngi pinang long cha ka jingkmen fin long ka jinghun ka jong trai oh da cha man la ga sngi pinang ya kata ka lenti ke bo trau sngo bhai fi ba ka up fi ke de ka beneng ka up fi ke de ka ta ka bam jikot bat u Jesus Christ ra ka susi ki breu te ki ba tingit ka susi ki breu ki bam hok markata ka jing bam hok am kan ya lam ki shakata ka ba so sat ka ba kordet ka jaka ya ka ba ki ksut bat bo soitan ru oda shisha oda jinjar tadeng tala daw soitan beruksut berarti angel jo ki jinjar kat no tam ubreu un jinjar kata ka jaka bakata ka jaka ka de ka jaka ka bamla banwan phaisyo kamdan lat da kum wei pat nem dan lenti da kum wei pinlat nang ta la da ubreu poi shatam ka de bet ka bakut the place of no return ka jaka ka bamla banwan phaisyo tadeng tanga sngo ka ni ka por ka bamta la da pis ngo yela de ba pidan kata ka jing bam hok am dang biang ka por kalano lada don kata ka batingit am wan khmat jong jisu daga donot ka bas ngoret penret ele khmat jong utrai am uda snob ha e kita ki bas ngoret haba pi ngoret am ublay ru udai bas ngoret bat para bas ngoret sutunat banyakren bat para bas ngoret ka don ka jing sutunat haga ka jing edai penret asnam jong try kan sat fi tingit kan no lagi pop jo fi ki saw nyan kin le kan ka yor la lagi saw bertho kan no lagi yong top kan no lagi yong klan kan no lagi yong klau kan no rem ka snam ke jong try kan sat kan pen khot ya fi fin da le fin da khot fin da long hok tat tadeng ta ka jing em
jong ka pop kam de ke jing em ka bas ngot tanat ke jing em khlam trai kam de ke jing em ka bas ngot tanat pm khlam jisu em ka de ke jing em ka bas marway palat ka sapoi ka por em ba finas ngau thu ba filong marway pila bandan ki lok ki parlok ki jong fi ne ki lok ki jor ki jong fi ki bala ban chupun hui phi hag to ko pon re marway em pen long kin ja atat Henry compare la pidan baru try em kam dan jing per la pidan be kibriu long kom jo pidan marway filong kom jo pinam snow yagata ka jing kin ja hab pidan bu try utrai udan hapok ka don jo fi pidan hap try em ka don be ka jing khawai ka bo hui be ka jim jo tau banget kalau be hui which put saur ke be which comment be ta ka de ka ta ka ba au fi ka de ka ski phini I ka ta ka jingkharoi ki ski ke ba khadduh u ba tingit ta unang tingit u ba hok ta unang hok u ba khoi unang khoi ba utau ba le ba man ta unang le ba man unang le ba man ni ngam kwa shisha phim de hiru ki ba man de tang soitan nga kwa ba nong fi ba utau ba tingit de tang soitan ta ka da wanom tre ban buat ye u wanom tre ban nget ye wanom tre ban le ki jing le ki jong u ta de ta le ye ka e ke ba jisu le u jisu u de ba hok u jisu de ba khoi buat ye u ba nget ke jing em ki jong fi em kan lawi ke jing em ka ba snow tanat ka ba snow bang ka ba like lut ka ba comment dan da ka wei pat ta de ta na ka step shi ka step nga ong ye fi ka la ka ba mot namal ke jingwan ke jong try ka la hajan ta ke de ka ta kwa ban dwai na menta jong fi ke ne ka por ka menta bar nga ngai ke ne ka khubor kan ai men si em ye fi namar ka long ka ba ma shi sha ban em ke jing em ka bam hok bagai jing em ka batinget yo banang bam hok shu yo banang tinget banang ye tinget nan hadu bam la shu te ban lai ai tadin ta ai ba fin kala ka ne ka sngi pediang yu jisu pediang shay utrai pen khoi si shay la di na ka ta ka jing bam hok baro kala ka bam ong trai ya rap yanga pen khoi yanga trai sat yanga ka snam jong me le trai ye ka ba ha tam ka jing ja ai lut ya la di hok trai ka jim jo fi kanang khoi kanang hok kanang bha kanang long si sha ka ba comment ba ka ba so ai ngo yu blay ne ka khubor ka ne ka ski man ta bat adwai na kam ta jong phi wanom phai dien shu ha ba fla pediang yu tra wanom phai dien shu ka jing phai dien le ka de ka ba thang palat taning ta la da fi long ki ba hok to nang yai hok da fi la long she ki ba khoi to nang yi long ki ba khoi kum ba ka tien ka jong blay ka ong ba ding ta nga ngai bo tra nang ka khui fi ka ne ka ski man ta kwa ban dwai na kam ta jong phi utrai nong ai bor fi fin chakri utrai hado ka sngi ke jingwan ju jan ka jingwan ju trai ta dawat slai shu ni dwai try ai go ime ko pai ne ke khubor ke comment ya ka ban per sgau ngi ha ka ne ke sngi ke bamta ki khun ju me try ho nga dwai ba phi ni long shi sha ki ta ken ki ba hok ba finang ye hok ba finang ye le hok ro man la ga sngi nga dwai ba finang khoi do lagi pop ki saw han ki le kat ka yor ki saw bertho ki le kat unyo lang berat la shisha pila long ki batinget men shwan re men taga sngin awar pi pediang yau trai ki barim ki la letno akmi ki barok ki jalong themmai nga duai nga kar khu ya phi ha ka karteng ka jong jisu ka snam jong trai ka da ya phi baka ding ka jong men sim ba khoi kan long ka kan ro ker tawer gi phi barok saudang baka soi ka barbaman kan mla shu bantur hajan jong phi banga ngai trai no ai shu ka bor ban pule ka ktien ban dap da ka ktien ba fin long ki breu sha ki bla sle do men sim jo blai hallelujah nga duai nga kar khu fi ka ne ka sngi long bla kar khu ba ki sngi ban wan fin ang long shi shu ki bla kar khu ha ka kerteng u jisu amen but amen trai na kar khu ye fi nang ye long ki ba hak bat nang ye long ken ki ba kho ya trai nga ngai kum ba phi phi la tip bagi don ni ke jeseng hakalai po lai hoi trik jung ni benai mat tadi ra onom pep ho ni ke jeseng lapan kre lupa nam ta jong pi sawan hang thie po state central library singi sa jan ba singi ulai wan pen kre lupa fin wan o le film don bai kali pelang lupa do menta fin yo wan onom ai da utrai ko ban kar khu af wan sini ke jeseng da ka ba fin kmi lan ti ban iaa show blai mdi show ban yo ai ya ke gm ke jong fi ai ya ka ta ke jing don kat ke jong fi bara ba vi don utrai ti khamba nam ta jong fi wan life with one miss try kar khu fi ko bless you amen